U Soitan haba u la wan ban pynshoi ïa u Jisu u la ong ïa kine ki ktien. Lada me dei u khun jong U Blei, pynkylla kpu ïa kine ki maw. U Jisu u ong, naba la thoh, bym tang da u kpu ba u briew un im, hynrei da ka ktien baroh kaba mih na ka shyntur ka jong U Blei. Da ka ktien baroh. Ym dei da kaba tam, ym dei da kaba duna, da ka ktien baroh kaba la kren da U Blei. Te dei ta ka ktien ka jong U Blei ka ong, na Deuteronomy ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 2, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Phin ym pyntam ei ei ruh ha kata ka ktien ïa kaba nga la hukum ïa phi lymne pynduna na ka, ba phin ïoh ban sumar ïa ki hukum U Trai U Blei jong phi ïa kaba nga la hukum ïa phi. Kaba mut hi ym dei ban pyntam lane ban pynduna na ka ktien ka jong U Blei. Ka mut kumba U Blei u kren, kumba U Blei u kwah, kumba U Blei u hikai, kumta kein ngin leh. Ngim dei ban pyntam lane pynduna, namar lada long kumta kan long ka pop ïa ngi. Dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, lada ngi ngi dei shisha kata ka nongbud ka jong U Khrist ne ka kurim ka jong U Khrist. Kynmaw U Khrist u ai ha ngi kata ka jaiñkup kaba lieh. Ka jaiñkup kaba lieh. Te dei hangta ngi hap long kita kein kum kata ka nongleit ïathoh lane kata ka nongleit kurim. Te dei hangta haba ngi long kum kata ka nongleit kurim, kynmaw ba ngin pynbiang thik ïa lade, ym dei ban pyntam lane ban pynduna. Nga shu ai kane ka nuksa kane ka sngi kum ka nongleit ïathoh lane kata ka briew kaba ïa kyntiew kurim. Nga peit bha ïa ki kynthei ki ju sngewtynnat ban phong ïa ki dress kiba rem dor kiba itynnat. Hynrei teng teng kata ka dress kaba rem dor teng teng nga la i pangnud lane i pangmet namar ba la suh bakla. Lehse nga shu ai ka nuksa, ngam dei ba pynrem ïano ïano. Khamtam shane shapoh Ri Khasi jong ngi kam da dei eh kum shaphareng ka jaka kaba khuid, ka mem eh lada ka riam tu ka dress kaba lieh kaba jrong tu ka viel ka itynnat, haba ka rung ha ïing mane, haba pah sa katu ka organ te sngewtynnat ngi kumba ïathoh kine ki khun syiem eh. Itynnat ba ka jrong katu ka viel. Hynrei ngi shane dei phong tu ka viel kaba jrong em, itynnat tang hi mane da la poi sha ïing te la bit kti la bit khyndew la ruh khoit. La dei por slap lei te long na ïa kren shuh. La i sap ei, lada ka dei kaba rem dor katno katno ruh. Tang ha katu ka sngi hi lehse hap bret noh tu ka jaiñ. Ba dei hangta lada shu suh noh ka biang, nga ngeit ba kane ka khyndew kan ym bit. Te dei hangta kaei kane ka khyndew, kane ka khyndew ka kren ïa kata kein kaba kynja doh, kane kein kaba kynja briew. Te dei hangta kum ka nongleit kurim ka jong U Khrist, kynmaw ba kata ka jaiñ ka jong ngi kaba ngi ngi kup kam dei ban jrong than. Ngim dei ban pyntam ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar tang shu pyntam ïa ka ktien ka jong U Blei, ka snoh noh kaba kynja doh. Ka snoh noh kata kaba kynja briew. Ne kaba kynja niam, ka snoh noh ba kata kan pynjakhlia ïa kata ka jaiñkup kaba lieh kaba U Trai u ai ha ngi kein. Te dei hangta ngim dei ban pyntam ïa ka. Ngi dei ban im katkum ka ktien ka jong U Blei. Ym dei ban pyntam ïa ka ktien jong U Blei. Sa kawei pat ngim dei ban pynduna ïa ka ktien ka jong U Blei. Don ki nongriam ïathoh. Lehse kum ka por tlang mynta lei, ka dei ka por kaba khriat, te kane ka briew lada ka phong duna ïa ka jaiñ, lada kam pynkhreh ïa ka jaiñ syaid, da shong da miet ba utu u nongthoh kurim ka la khynñiuh naduh khlieh haduh kjat, namar ba ka khriat than ka suiñ bneng. Te dei hangta lada ka dei ka por tlang da suh bad ka jaiñ syaid nga tharai kan kham biang. Te dei hangta ngim dei ban pynduna ruh ïa kata kein ka ktien ka jong U Blei. Lada pynduna ka jynjar ïa ka ngi hi. Kumba kane ka nongleit kurim lane kane ka briew kaba ïathoh, kaba kyntiew kurim, lada ka suh duna ka i long lehraiñ ïa ka. Bad nga ngeit kan long lehraiñ ïa ngi ha khmat ka jong U Blei lada ngi pynduna ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta U Jisu u ong, ym dei ban pyntam, ym dei ban pynduna. Ngin im da ka ktien baroh kaba mih na ka shyntur ka jong U Blei. Kitab Jingpynpaw ruh U Jisu u kren ïa kine ki ktien ïa u Ïoannis uba u ïoh ïa kane ka jingpynpaw. Lada ngi pule ka lynnong kaba 22, kane ka lynnong kaba khatduh duh na ka ktien ka jong U Blei. Ka dkhot 19, U Jisu u ong kumne. Te lada uno uno ruh un shim noh na kita ki ktien ka kitab jong kane ka jingïathuhlypa, U Blei ruh un shim noh ïa ka bynta jong u na u dieng ka jingim, bad na kata ka nongbah kaba khuid, bad na kata kiei kiei ruh ïa kaba la thoh ha kane ka kitab. Ka mut ngim dei ban pynduna ïa ka ktien ka jong U Blei. Kumba ka long kumta kan long. Wat ai ba ka niam, wat ai ba ka rukom, wat ai ba ka jinghikai briew, ka jinghikai jong kane ka pyrthei kan rung ha kata ka jingngeit Blei ka jong ngi. Lane ban ïakhleh lang bad ka ktien ka jong U Blei. Ïoh ba ka long kum kane ka balang ha Laodikaia, ïa kaba ka ïakhleh lang ka jong ka pyrthei bad ka jong U Blei. Ba U Trai u ong, shit ruh em, khriat ruh em, hynrei pha shu long kaba syaid. Namar la ïakhleh lang, kaba shit ka kren ka jong U Blei, kaba dait thah ka kren ka jong ka pyrthei. Ïakhleh lang ba dait thah bad kaba khluit. Te dei hangta ka la long noh kaba syaid, ba U Blei u ong ngan prie noh na ka shyntur ka jong nga. Namar U Blei um kwah da lei lei ruh um sngewbha ba kan don ka jingïakhleh ka jong ka pyrthei bad ïa ka jong u. Ba dei hangta u kwah ba ka jong u kan dei bad ka jong u, Ka jong pyrthei kan dei beit jong ka pyrthei. Ngim dei ban ïakhleh lang ha ka jingshakri. Te dei ha kine ki sngi nga ïohi ba bun ki jingshakri ka ïakhleh lang da ka jingshakri kaba ïakhleh lang bad kiei kiei ba la shu thaw hi. Bad la pynkylla khongpong ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad dei hangta kata ka long kaba mynsaw bad U Blei u ong lada phi pyntam lane lada phi pynduna, phin ym don bynta kein ha kata ka hima ka jong U Blei. Yn shim noh ïa phi na uta u dieng jong ka jingim. Bad dei hangta U Trai um sngewbha. Dei hangta kumba U Jisu u ong, ngim dei ban pyntam, ngim dei ban pynduna, hynrei ngin im da ka ktien baroh kaba mih da ka shyntur ka jong U Blei. Te dei hangta pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei, nga ngeit phi sngap bha ïa ka por net ba nga sngew ba phi la ïoh jinghikai shibun. Tang kane kaba ngi ai ruh ka long tang kaba khyndiat eh na ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta nga pynshlur ïa phi ba phin ïa pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ba phin da puson ïa ka ktien jong U Blei, phin duwai ruh ha U Trai, ba U Trai un pynshai ïa phi ïa ka ktien ka jong U Blei. Un pynshai ïa ka jingmut ka jong phi. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ïar palat. Te dei hangta shi lain hangne, shi lain hangtai, ong ka ktien ka jong U Blei. Hangne khyndiat, hangtai khyndiat mo. U lain pa u lain, u lain pa u lain. Hangne khyndiat, hangtai khyndiat. Ba dei ka hukum pa ka hukum, hangne khyndiat, hangtai khyndiat. Te dei hangta ngi hap ban tip lut kyllum ïa ka ktien ka jong U Blei. Khnang ba kano kano ka jinghikai briew lane ka jinghikai jong kane ka doh, jinghikai niam, kam dei ban ïoh lad lane kam dei ban ïoh rung ha ka jingmut ka jong phi. Te daw pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi don ruh kane ka Bible school ïa kaba ngi buh ban hikai ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba ngin tip ïa kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka hikai, ba ngin ym don kano kano ka jingïakhleh na kiei kiei jong ka doh, na kiei kiei jong pyrthei, ba kan long pure word of God. Te dei hangta kum ki khyllung kiba thrang hir hir ïa kata kaba sngur ka dud, to ai ma phi ruh phin long kum kita ki khyllung ba dang shu kha ban thrang hir hir ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar da kane ka ktien phin san shaduh ka jingpynim. Te dei hangta U Trai un kyrkhu ïa phi, nga ngeit ba U Blei un nang ai bor ïa phi. Phi lah ban join ha kane ka Bible school ruh, bad nga kwah ban ong ïa phi ba U Trai un leh ki kam bah ha ka jingim ka jong phi, phin san ha ka ktien ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi, bad U Blei un nang leh ki kam bah ha ka jingim ka jong phi. Te dei hangta nga ainguh ïa U Blei namar ka jingbha ka jong u. Bad nga ngeit to ai ba phin im beit thik katkum ka ktien ka jong U Blei. Ba U Blei un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Ngin ïa duwai kane ka por kaba mynta. Trai, kane ka por nga ainguh ïa me ko Kynrad, ba kine ki khun ki jong me ki angnud ban im katkum ka ktien ka jong me. Trai, hooid, kano kano kaba duna, Trai, men pyndap, kano kano kaba tam men ot noh te Trai. Kano kano ka jinghikai niam, kano kano ka jinghikai pyrthei, ka jinghikai briew, kan jah kan dam noh. Bad Trai, kine ki khun Trai kin thrang hir hir ïa kane ka ktien ka jong me ko Trai, kaba sngur na ka ktien ka jong me, kabym don kano kano ka dilution, A Blei, kam don kano kano kaba ïakhleh lang bad kane ka pyrthei. Hynrei kaba long fresh, kaba long pure, kaba mih ko Trai na ka shadem ka jong me, A Trai, kaba mih na ka dohnud ka jong me. Bad Trai, kumba U Jisu u ong, da ka ktien baroh kaba mih na ka shyntur ka jong me, kumta ngin im. Bad Trai, kan long kumta ïa ngi, A Blei. Nga duwai ïa kine ki khun jong me, ngin ïoh jingshai, ngin ïoh ko Trai ka jingsngewthuh na ka ktien ka jong me, ba kiei kiba kynja doh kin pynkut noh, kiei kiba kynja pyrthei kita ko Trai kin ym ïa associate shuh ïa lade, ba kin ym don shuh kata ka jingïadei bad kita ki jinghikai pyrthei. Hynrei kin long ko Kynrad Trai kiba ïaid katkum ka ktien ka jong me. Nga duwai ki aiñ briew, ki aiñ jong ka pyrthei, ki aiñ niam baroh kin dkut noh ha ka kyrteng U Jisu. Trai, kine ki khun ki jong me kin ïaid ko Trai da ka jinglaitluid. Namar kita kiba ithuh ïa ka ktien ka jong me, uta uba ithuh ïa ka jingshisha, ka jingshisha kan pyllaitluid noh ïa ki. Bad haba u khun u pyllaitluid, kin long kiba la laitluid. Trai, kine ki khun ki jong me, hooid, ki niam ki rukom, lane kita ki custom briew ei baroh kin duh noh. Kita ki riti, ki niam, ki nongpynïaid baroh jong kane ka pyrthei kin duh noh kita kiei kiei baroh, hynrei kin ïaid thik katkum ka ktien ka jong me. Nga ainguh ïa me ko Trai, ba me leh ïa ki kam bah, me pynshai ïa ka jingmut, me pyndkut ko Trai ïa kita ki jingïateh, ki jingïakhum baroh ko Trai, kiei kiei kiba snoh jong kane ka doh, ki dkut noh na ki ba kin ïaid ha ka jingpynthymmai jong ka jingmut, ka jingpynthymmai ka mynsiem, ha ka jingim, ha ka kyrteng U Jisu Nongpynim. Amen bad amen. U Trai un nang kyrkhu ïa phi, un nang ai bor ïa phi ba phin ïaid noh katkum ka ktien ka jong U Blei naduh mynta ka sngi. Kan long jingim ïa phi bad kan long ka jingkhiah ïa ka doh ka jong phi. Phi don ïa ka ktien jong U Blei. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat. Amen.